mih ka jingkynnoh na kiba bun ba ïashoh ki rangïalehkai jong ka ri Portugal bad ki rangïalehkai jong ka Chile ha ka jingïalehkai friendly match. Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi. Sa shisien sha kane ka video, ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, sngewbha ban ñion ïa uto u subscribe button ïa phi kiba dang wan thymmai ha kane ka channel. Hashwa ba ka ri jong u Cristiano Ronaldo, kata ka ri Portugal, kan ïashim bynta ha ka lympung kaba heh tam jong ka pyrthei, kata ka jingïalehkai FIFA World Cup, ka la pynkhreh ïa lade da ka jingïalehkai friendly match lane ka jingïalehkai paralok pyrshah ïa ka ri Chile mynhynnin ka sngi. Ha kaba ha kane ka jingïalehkai baroh ngi la lah ban sakhi ba ka ri Portugal ka la lah ban pynlem ïa ka ri Chile da 2 la 1 kol. Kumta kane ka jingjop jong ka ri Portugal ïa ka ri Chile kam da dei than eh ka jingïakren kaba kyrpang na kiba bun ki riew football ha satlak jong ka pyrthei. Hynrei kaei kaba pynktik lane kaba pynlyngngoh hi ruh ïa ki, ka dei ba ha ka minit kaba 45 shuwa ban kut noh ka jingïalehkai jong ka kla step, ki rangïalehkai jong ka ri Portugal pyrshah ïa ki rangïalehkai jong ka ri Chile, ka la mih ka jingïashoh kaba khraw bad ka jingïakura, kat haduh ba u referee un hap ban ai da ar tylli ki red card, kata ïa u rangïalehkai jong ka ri Chile u Ivan Roman bad kumjuh ruh ïa u rangïalehkai jong ka ri Portugal, kata u Rafael Leao. Naba haba sdang la mih shuwa ka jingïakajia hapdeng ki arngut, kata u João Cancelo bad u Ivan Roman, bad hangta hi la wan sa u Rafael Leao jong ka ri Portugal u la kynrup ïa u Ivan Roman, bad sa kiwei pat de ki rangïalehkai kat haduh bym da ithuh ithaw shuh. Hynrei dang don shibun pat ki rangïalehkai kiba sngewthuh, ki la lah ban tem ïa kane ka jingbitar, ka jingïakajia bad ka jingïashoh kaba tlum shitlam ha ka por kaba biang bym don kano kano ka jingjia kaba pynmynsaw ïa kino kino ki rangïalehkai jong kine ki ar tylli ki ri. Kaei pat kaba la jia hadien ba la dep ka jingïashoh lane ka jingïakajia jong ki rangïalehkai kine ki ar tylli ki ri, la mih ka jingkynnoh kaba pher bapher na kiba bun bah ki riew football ha satlak jong ka pyrthei. Don kiba ong ba wah, balei kumne, kat ka ri jong u Cristiano Ronaldo, kata ka dei ka ri Portugal, ka la jia kumne, namar ba ka dei tang ka jingïalehkai paralok lane ka jingïalehkai friendly match, kaei pat kaban sa jia lei sa ha ka jingïalehkai FIFA World Cup, ka jingïalehkai kaba khraw tam ha ka pyrthei, kaban sa ïaknieh ïa ka world champion jong ka pyrthei hi baroh kawei. Don pat de kiba ong ba kane kam dei shuh ka jingïalehkai friendly match lane ka jingïalehkai paralok, ka la dei pat ka jingïaleh kaba shisha, ha kaba ka la dei ka jingïakhun UFC lane ka jingïakhun wrestling. Bad kumjuh ruh ka don ka jingpynïapher hapdeng ka ri jong u Cristiano Ronaldo bad ka ri jong u Lionel Messi, namar ha kane hi kajuh ka miet lah ban ong ba baroh ar tylli ki ri ki don ïa ka jingïakhun paralok, ha kaba ka ri jong u Cristiano Ronaldo ka ri Portugal ka ïakhun paralok pyrshah ïa ka ri Chile, katba ka ri jong u Lionel Messi ka Argentina ka ïakhun paralok lane ka ïakhun ïa ka jingïalehkai friendly match pyrshah ïa ka ri Honduras. Kaei ka jingpynïapher kaba mih hangne ka long ba kiba bun ki la ong ba ka ri jong u Cristiano Ronaldo ka Portugal ha ka jingïakhun paralok ka la don da ka jingïashoh lane ka jingïakajia hapdeng jong ki rangïalehkai jong ka ri Portugal bad ki rangïalehkai jong ka ri Chile, katba ha ka jingïakhun pat jong ka ri Argentina pyrshah ïa ka ri Honduras, ha kaba ki rangïalehkai jong ka ri Honduras bad ki rangïalehkai jong ka ri Argentina ki pyni ïa ka jingburom hapdeng kawei ïa kawei pat. Bad khamtam lei ki rangïalehkai jong ka ri Honduras ki la leit ban ai khublei ïa u Lionel Messi wat la u khlem mih madan ha kane ka jingïalehkai, ha kaba baroh na ki ki la leit ïa ka ban ai khublei ïa u bad kumjuh ruh ki kwah ban ïashondur lang ryngkat bad u. Kane ka paw ba haba phi nang ban burom ïa kiwei, kiwei ruh ki nang ban burom kylla ïa phi. Kane ka paw ba kumno ki rangïalehkai jong ka ri Honduras ki burom bha ïa u Lionel Messi, wat la ha kane ka jingïalehkai ka ri Honduras ka la shah pynlem ha khmat jong ka ri Argentina da 2 la 0 kol. Kaba kham pynsngewtynnat shuh shuh ïa kiba bun bha ha kane ka jingïalehkai ka dei ba ki nongkyrshan jong ka ri Honduras, haba ki ïohi ba u Lionel Messi u khlem mih madan, ki la pyrta da ka sur kaba ong ba "We want Messi, we want Messi", kata ka mut ngi kwah ïa u Lionel Messi ba un mih madan ha kane ka jingïalehkai pyrshah ïa ka ri jong ngi, kata ka ri Honduras. Khublei shibun ïa phi kiba sngap bad peit ïa kane ka video. Ngin sa ïashem bad ïakynduh pat bad phi ha kawei pat ka update. Khublei shibun.